Kum kajing put dia ne kajing tei ke badan hapelau jang ka office ka CBI haneu Shillong mau diang haba ka khasi student union Shillong mingi circle kala keno aba ne kajing tei ka long ka babean haga jan mi jang ka shipau tarik nailar ka khasi student union Shillong mingi circle ha ka jingelam u president samla ban job lang dekhar lembat u general secretary samla Samuel Kharbani Kalalit ban ya kendu ya u director jangka urban affairs u PK Boro bandawa ban penpra ya ketika jingtei kabadan ha office trikam juga CBI nomor kalong ka jingtei bean. Habakran sekilar pathai kubor u secretary ka seng samla Samuel Kharbani ulaong. Kum ki kendon ka CBI kala bantai tang ya ka office trikam giwe ki jingtei kum ki jaka mani belai. Ulaong ka jingle ka CBI ka pen i ba kala yat lat ya ki kendon jangka sorkar Meghalaya. Ulaong ke CBI ke ban board yaki kendon bala board dekat tenat urban affairs kum bala menjur ha ke jing ya a ya shim jaka. Ula kentu ya ke muda ban pentrikam ya ke an ya barok salonsar. Kasih student union Shillong Main Circle tak kesini lah wanti jengkang biang ni apa urban affair apa ide apa ni ka CBI dia apa melindeng kai banglai keren mentan kelong ba ikermen ba kinsa penpra ba kinsa penduk pendam ring la penbor ba lada la kimle te niru nak liang kaseng sedon kapor ba kinsa ki apa tinggal susu Lane la ban yakiru apa CBI lane hang apa mudaru kasawan kapor laga kapor kadawa Kayak bau om ni director. di nagaliang director uang ba punya step by step di untuk permanta buat unsa gula ban unsa ulang Kiat mau ka jingon jong ka kasi student Shillong mi circle matakas ni hangge kalong ba po jingdon ng president ng Shillong mi kalong ba kaya ikabaja po CBI office kakaba kilate kataka jaka mani kaba long bean katkum kikendon terti jong ka ri di katkum hadin ka jingwan jongi last time niwan ban panjing syai bat katkum ke jing syai ke bangilayo ka jaka ka badai jong ka CBI hapo mau diang kala ai kala alot lingba ka muda di lingba ka urban affairs di la hadin ke jing ai ka urban affairs aga close 10 ka keren syai ba hapo jong ka campus jong ka CBI laban konstruktong ya ka office kom residential complex amba pinsnai kini jingtai di kabalingo ka nibu ba balik ke CBI ka ken daw thala yaki an tiba lani kita ki close ki kendon tiba ka urban affairs kala debu adu arjar khatra kadon ka jing sign ya ka lease agreement bat aya ka tu ka caka hapo mau deng ka CBI ka jing le jong ka CBI hi ka peni ba kam ken ka le don bor ki jing keren ba ka nadu ningkong kisi la stang choban keren nadu ningkong kisi la stang choban keren ba ka CBI hi ka CBI kam ken adu kisi ba ngi stang banyak keren ka kwa ban peni ka bor ni wan ban tit re ka jing khang sarkar jela namar ba ya ka tu ka jaka ha pa po ka bri new trap bat ka tu ka jaka ka di ka jongi bat ngimla sya ba ginu jingtei bean kinwan hapo ka jela jongi lada sya ya kini bekintei ginu jingtei ba bean kamuda kan haban ba khli lada ginu ki khasi tei bean yi jingtei jongki mudaru kamdei banwan kendang ban penpra lani ban shemi ginu kirai kani gede ga jingkli jongai kemuda ba ke jingbu jing stress jongai kemuda ba lada kam demolish ya katu ka jaka bat kam dei hiru ban ya keren pede na sop ban ai permission ya katu ka ban ai permission pede nadin ya katu ka jingtei hang tu la ka dei ka taka meditation center lada ka dei ka taka religious ban jaka mani play ngimsha namar ka jing sotu hi hang tu try ba buat hapo ka blueprint tu ka jingtei hang tu hi kamdan ata u CEO wang ya point wise ya kai ka ba nila tho punya bin pabin upan por ningi wang yangi ban yaisha
te ngi la ong UCU in aipor yu katu kan ni namar ngi klam wan rei daka rukom ban ai daka mu merendam ban ka ultimatum yu bangin aipok bangin aipor rengi kwa bon shim action re la request rengi ba aipor yu kendiat namar ka CBI kampar reply do mentaru ya ka jingpa jengki nang ni kin sayo ka reply kini isni de minchu aipor ya ka urban affairs yu director ka urban affairs ka tu kan ni ndai la da kamlong ka seng kan shimi sinjam jongka la kan shong ban yaki ahmad jongka office jong ka urban affairs la ni kan yaki ahmad jong ka office jong ka CBI aipor yu pan ngi wong aipor ki kendiat ingin bu punta setiau lene setiau tam em ka hantu ka reply ka bagi yo bagi ba bagi ki ong ka nakamud naka bana face ki kan chai ba kimla ban sna ka nu ka jing sna ka ba klem yo kot apo kali sen kum ka dis kum ka close ten yo kimla ban sna ka nu nomor bay ka tu kila tho bete haka agreement la tho be ba la ai permission ban sna tang ya ka office com residential complex ikla so tu yang CBI kala pen ken tengok ong kata ka jingkli bangabu kata ka mat bangabu du mene tela da ka menta ka CBI kala pen ken ya ka agreement ya ka lease tela da ka mission bede ya ka action tela da kinu ki kasi kita bi an ki yang juki ki ka lani kinu ki kasi kita kinu jingtai ki ka urban affairs kam devan kendang kasi ju